jing jajar kami surken ut kapar tersiang wat lada mariang kapja badok nut kibriu kir kyang hakane kami takha sur mayan kawer sherhem sha sheng uyu kunu blai balaka Bethlehem one to one sha jan sheng ot ngien hwai ngien yaro yu blai ka buru hu blai hajrong tam bat jing suk hasla perthai i khun lung i thia ngai ngai kat padang ken oi kasur nyang ken ja kiriu kipa pat krik krik ki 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 klur ha kani kamit kerku nit ka jeng sis pakla ha nong lit ha Bethlehem ya unong tenim laka one to one sha jan shing oi ngien hwai ngien yaro yu blai ka burum hu blai hajrong tam bat jing suk hasla perthai ha sheng ot ba siang duskum i khun lung i dem i thia jan rusam jan khor im don banyada na jing dak tha khmat remuin i thiang i pu tang shupat ya la i mai ka mari kap mi soti ka badap da jing ai ai one to one sha jan shing oi ngien hwai ngien yaro yu blai ka burum hu blai hajrong tam bat jing suk hasla perthai Jesu iwat kajaka bas at bansa uda ei im hon tam do nut jang pi ikwa ti to ai jen sur mem sim la do nut to please ngau bha ba e khon long blai in wan but in sa shirta one to one sha jan shing ot ngien hwai ngien yaro yu blai ka buru hu blai hajrong tam bat jing suk hasla perthai